Ki nongelam juga New Trap Achik National Movement hapo kejinglam jong Presiden Barangba kaseng ba lamprang karbani hne kasngi ka khandai trik unailar arhajar arpulai kilalej bani kendu yau Chief Executive Member ka Khasils Autonomous District Council ba Penyat Sing Sim bat IT yak dorkas shau habedei bat kajing perking ban ai ban renew ki labor ba trading license sha ki bar jalla knang bakan plilat ik samla pule jong ki jalla bakin yo kam yo jam bat bakin seng yala ki jong ki kam ban yeng hala ki jong ki jat kala kan turu ban thau ki an knang ban la ban te la kam ya ki jing shong kha khle bat ban penti kna habede ber ka kaput baki jaka ki bahap hanong wa mautumur ki dei ban yakren hakawat ka baar hapo ka regional committee bat kam dai ban hap sya kejela Asam namar katei kejaka kadang hap hapo uput usam jong kejela Meghalaya ki kamput ki ka kerja kamput ki hapa po kejimpe jong ka KCC ngila kentu ya UCM weno dikhot jong komiti ba kimdei ban ailat ya ke Asam ba kan wan kamput hapo uput usam jong ka himawa matumor kamtam ki karsau tulik isdong ki ba hapa po jong ka himawa matumor ki dei ban nek ba chapo Meghalaya Tegalian juga suam ruula ular ya ga nega banta ba u swapha ini ga jing ai jing mot jing isha charman jongga regional committee ba putun song but kila lalut bantre lara piong kapsno kinang piong su duty kinang piong song dukan di khau kinang piong sna surok blak tuping kila nang sna yeng kila nang balai hab banda ai tring license lan labor license ye di bar jala haba kijongi ka nang lut balai ngi hab bandang ai wai pateng ye ka gi pateng ka ka spaba jong tak berdeu tingi kentu yo suem ngi ajimut UCM ba ban wanra biang ya ka nam ka burom jong ka benreu ban wala nam biang ya ka burom jong ka yodo ka ka wei ka yau ba kentang ka yau ba tidu tiblai ka yau ka ba tonam ka yau ka balong ka pliang jano jong ka benreu balong bonsua desu ban renew ya ki relation bat labor lesson karena ka jing jele jong bat jela kadno tam ka pateng ka ban saka kadno ka jing ka baca benreu ka sai kendo ikan tak basai ba kido bersnong kisim kamot ki haban sutu ia kene ka lawai ka khanai jong di kuliti lada unu kada kano ka kanthai ka si ka ba yo lok barjala kalong ba ki haban yo jing sistem na kusnong ki haban yo jing sistem na ka hima namar ngaken mau por belong CM ba shala lawan gawai ka an baulunu kunspia desu tribal tingi so won ong ba menta klet swagi bagi hapakat kumno ban penimbiang ini bro kumno ban penklan ni gak bro kumno ban snai gilat yaki an yaki rajyada ban weng yaki ne kijing here ngang kum ka sending le i ba kijing ma ba sukai kijing ban saw ban saja kijing ka ba sukai namar ngimla ban la ngim phai le chu chu ngi i tang ki ba jelas ba kaje kendo jungi ya u chief executive member jongka Khasils Autonomous District Council kon sibun ki jingeten ya thiriatai ya aijimot ya kimat ki jura jongka wi pan namar hapipor mansua mandai ngi ju snow ba ka yaudo kau kidon kiyau ki bahak po upurusam jongga KCC lagi nam yeken ni kiyau yeken ba jadi yodo ka wei ni kiyau ba tanam ne ka kiyau ka ba kentang ka kiyau ka ba tiblai bat mansua kala pandai ka kiyau yodo hari kasi kedai ka pliang ja jongkari bagi benreu hari menta kedai ka yodo kedai ka pliang ja jumenda kedai ka yodo pada lek chakli yo to sasok dap tengkayau basma utung te ka H&M CC kala aljimut dia ka KSEDC banwan ra biang ya ka burom sesinpat jong ka yau paunam polisi ba omdei tang banom issue labor license and trading license pathar andrai banom renew show
ya kita ding lesen labor lesen jong kuat ru i gastek pun ba bansna no sta kawai pat ka an ka bakam klan kum no bante lakam ya kimendari namar pi alada kirbor bakni jong ka jalame kriya ladai ka soka ladai ka diskusil ladai ki sengbalang ladai ki dobar snong kila amban snai ki an kila ban te lakam ya gane ka jingru kertlap juga menderi kamot ngem don kam menabe yo mendar lok hethi bat kalau rukum si benta kumno ba ngin pentrai kam hino iya ka ILP ya ka ba ka solkar MBA won ka lapas house nam ka kandai nam ka di penslam ban implement juga sukar iya pi ngas nging sogon ong ba kaladai ka por bangi haban ban kino na ka bayot ya namar la ima kajing ma bar kajing mensau kala ap lupa yang ikut mereu lada ngim perkhat maino na benta kalawai jong kajit mereu na benta kalawai jong ki kon kiti namar ngeju semua bor ki samla jong kajit mereu ki terha kilen a ki ong klen kam jam katba ki breu bana bar jala man kasngi ki wan ngi ileng ba kajing syakem di seng balang kajing syakem maka polis bat kawai kebangi ai jimut ya UCM kalong ba wat nom ai NUC patharsu yagi company lada kadon gengti ban ai lada kadon gengti ban ai lade kadon ka hok ban ai dei ba pilsu ai NUC to pire ban tho ru ka agreement ba ya ki kam ki ba la ban trai ki tari trai muluk wat nomon ra breu no syaba namar kalong kum si benta ban khanglat ye kejing keduk kam ku jam hapo jong kari kecui but namar ngi i ba kajing jelai jong kini ki bar jela hang ni ri ke bi jungi la ngi pai hamar iliang tilada lada ya namar kumbang kieken mene baya ka we ka company ka MS Indra Dhanush ka Kaskrit Limited ka badai baterai yang niki kat pasai ki kas pipeline langba riboy langba ka morang keneng ding posok hadu jain tehil kamut ya gitu kikam ke bala kita ri tadung logro habwan ra na asam habwan ra na kiwe berjala kamut kalong ka ke ba kum ka seng ngim sotna naman nalor ba ki samla ke jongi ki keduk kam keduk jam kilan a kiterha kum kam jam hari ya gitu kam habon ra na sabar til kalong ka ba ngim sola ban padiang bat ka wairu ta seng kala kentu ya usiam namar usiam udai uwei na udikot ubelasa kentop ha ka regional committee ka kam ya penbaik put hado pila yu i thai lengba ki media ba ki barjala teng ki wan sing ri ke bi jungi lengba ka ta ka on duty QD lengba ki Scorpio ki kali ki barem bandor kita ki kimat ki ba kaseng kala kaseng ka kansai habede bat ka ICDC namar pi ka jingjele jong kine ki poiwir ki poihap hane ki ri ke bi jungi kalong sebab palap hadu dei bakala kata tay kamai kaji jong tari muluk khandrai kala jeleru sibun ki kam sniu ki kam tu balai pujai bat naliang jong kaseng nila ai jimut ba kum ka jaj menreu ngimkwa ba ka jala me khria kan kalong kum ka jala tripura ha ka ba ki traisnong kim sala long ki minority but kawairu kamat kabanging ila kentu ya ka KSADC ba kadai ban tha ya baro kisim ki bahapa po uput usam jong ka KSADC ba kisim ki dai ban hukum ya ki dorbar snong ki sodar snong ki rangba snong ba ki dai ban sna ya ki an banom syaksu ya kita kasi jungi bakin yo hesong tengah bat ubar jela
Nama nalor ba yaga kai ke pateng la kapsor ki barjala. Kan juru sekejing song kakle kamot kajat menreu jungi kan sapoi kapor bangi seklalong nongwai hala kajongkan. But ladangi long tang ki minority kumbajia hatri pura kam sungkom kana compare nya. Henry kum kinong pet permanen kum kinong to seng ke bangi suting. Yo eba kine ki barjala kila long majority ha negeri jungi. Yo ki le kumbale ki meitai ha Manipur ki dawai ke hok jungki. Bat hangta kan sajia ka thma ba ke jingi usmam kunta. Namang layu i ke buchan ti jung ki barjala enda kila bon paj kila pin ibor wat menta ki bidang duna paj lo ngalai i hakne ki snem hane ki panai bladat ki RSS kila mi lagi bon ki barjala kila sang pin ibor dak basyo ki selang kai ki samla kasi tila jak la bon paj lay klempep ba ki sadawa ke hok ki klempep ka jala me kliaro kan sajia ku majia Manipur ti kum ka seng ka baron ya ka responsibility la ke jingkli nam tak kal pateng jong dai benreu ka pateng ke masyarakat nilak kentu da pateng ya ka KSEDC ba dai ban snai ki an ki baklan bat ngila ongru ya usiem balada ka isi ka barim hapo jingram jong ba titos kan shibun ki bil ki an ki bladat amen bompat amen ki badai sha ki jimentoy ya de benreu kat no tam une usiem dang thmai kubadon ni ka san perkhat ka ba klan na mal bawdong samla bagi kilti ba shibun unle na banta ban yada yangi ku ba benreu namar phi lada ka konsil ka persang no da kilat kinti ba thmai kumbang ila ajmut menne kan longro kum ka wei ka jing penrit mensim ya ki barjala ban wan hane gari jui